kali pelit kamu lah belong tu. Kum gini ambulans manda hoi sih. Come on. Menu ini pan menu. Harbu no bila rasar teh jerong ya. Wiu. Ya lang no na pedang pi. Alah dap lah Rio yang mana Rio TV ni ba. Di menu ini pan Scorpio besar. Iya ba iya bahe kum tu. ML0 Hapsyong met kali high level. Lani film dam modern mood. Menyalap nam ta jong kono ka party ni nam ta jong kono ka seng ni jong nunu kurtang tialap patang ni we. Oh kata kajing sa akut blok te syong mai kum ni harum. Tapi ni sa akut blok kum ni ya sekira tat tingin ni ya keren nok niat tok bat phi ki lok ki ba ye ki bathang ba jupe ni video na ka por ngathaj ban shu he ni ani more dan brio ba syong lang ni te ngha ban he ni ano bat phi ring ye pe je kan ni ka jinglong jingman jong ni ka pertai ka mariang ya ba mentah di kuma kani ka jinglong joka nik election lok sabha mata ipeja ba te banong mani nujor hite hok dang ya keren be kijing shisha banya ka MLA election te kadang kham peja kham jap yo kani khniat lese ke MLA election lamar balai ngakarma di por ba ngalet jinglet sakini ki ngalet bar ka kenuan banong banlet buat ikini ki ayu election ikini ki osi ikini ki jingelap election geleng-geleng kay ba ngilap kalong ma kat sabalit sikini ki snong githau kat sabalit ikini ki ni ki jaka baper haki konstituensi baper keleng gajala ka songsit bet di pakata ka songsit ru kana long songsit tingin tiknahi nomor ma ki babun ki long keme logi khna nadu ki temen ki kro ki babun ki shimbata bha ki songsit bha ki khna le bupli watang ban ka vote yu kata ru kimpa dia tip tinrei ki la lendat lut ya ka yu symbol jong ki seng perthai bro khai te ki songsit ki sngai ma tinrei menta ka kenti ka khami peja khan biat wala kata ru nada ja ne la kam peja ru ndai borok we ke jelai hab banya vote de ya kani hi ka Shillong parliamentary seat hang di ko mangitip let's say ki bampat tip kani ka de tang ko we ke seat badan nang ni po Shillong seat mo makata ka de kabal menta ka badang bat menta ka de ka parti kongres bat ide ba Vincent Palay ba de MP badang syong mata let's say bansakut no kata menta tinrei nasti siapo turapan de nakaseng NPP kabadai kong agatha sangma ti kay kabang suka bani merjumod piang ni kalong ba sya ka parti ayu try pi tharai ba kanlong kababit ba oi ti baba pulit kami kali pulit iya ikit do umar ikit upat le wiring osi wiring yeng tama iya bit sak kami yang blok kumno kala belong tu mai kali pelit kumno kala belong tu kum gini ambulans manda hoi sih badan emergency angasa zoom itu ala dai mo jadi kali pelit no siren shi ben nabhan bakit yu pat wiring tama handray kisngo kadi kalong badan bor bha banya kum tu ngatrai te wala ka taru te shame ta badan mo oh te bat menta kakenti kibon kibayeng yale menta nang ni ti kahadu bangali ini video kidon nakaliang jong ka RDA bday ba Robert June nakaliang VPP Dr. Singkan yan lang pa nakaliang jong ka NPP pat de kong Amperin nakaliang jong ka Congress ima Vincent Pala kay dem manu de bedang dan hani bedang sa hani TMC company BJP ngamtip lakin kiong bansa penbenah ni Qatar kimpat penbenah Jinre bat ki babun ki way pat lesi kijing yaso kijing kersan nani syatai ki bal lesi pi hina ikut kubor bagi la patai kubor na kasubay sis ko pat te kini merokhat kidan yala ka jong ka dongrim bat ko ini ki dongrim ka ba ki ka ba heyo ba manta ka dai ka LP ka dai ka way ki border issue dai ka way te bat ka jing come on menu ini pan menu. Oh, okay. Nice. Alright. Ay bang ma siyang block ni ilut ka pertay kamariang mano bali atam mat giway. Harbu no de bilor rasar te jerong ya. Wiyaw. Ya lang no na pedeng. Te Andre kini barokhat lakalong nakaliang jong ki seng riulom na ni ki seng san pertay ki ban nong ki National Party makanaru ki don ya kani ka jing tmu bat kini ki jing pensngong jong ki bakata kalong ba
kamtam nilai ke bede pakanika kajing kentup ya ketien kasih hapoka kernet ke bapra te ngamtep akan lo kedur kata kajing temu ke jongki kan long kumno kenre lada ba supet kumne la banong ba kila ban pen ki la ban pen ki ya ketika parlemen hak tie dan makna kalian persyaru kemudian pihak ban la ban keren kalau pidan pada kalian sunsyar di pihak ban la ban isi kata kajing kular bagi kata kajing angnut jongki paiba jongi de ban penurlong tinrei kumbalong mentah kebadan ang ti hapo sentar mentah kadai hati sarkar kami mentah kadai dalam khmat daka BJP diadukan nupat ba ke BJP kan wan biang ya mentah pandang ong ri dan checking dulu nih dan checking baba nih right checking tangnya ki ayo try paste tu kalian itu dan checking good dan beli ki checking hanir gomtib ama dan ki ba pak ri raro ngatrai ki we biang ba ya ayo kom ni matari bala sedang school le ti la happy bania pikir toh te buon pelat ti artisman pedeng ti henrei larde banong hi bandani po hang ti po sarkar kme dan kami bani dan lani bani sno bat no bat bakham kong san hi gelong malari pi sno bat ka yang sensar ne pi sno bakal yang persyaru te pidan hanu ke bentaru ka ba kong san hi gelong ma pi hab ban keren tiladam keren kamut mlong hi ngati ngasus ngo bai kani kawai belanda piang manjit ini ngihab banjit ya utau beriu keren te hadukan no kita ki MP ki jongi mencua ki beladap ki la keren ki lawan rakyat ki mat ki jurai kata ngampan nangong lesing ngahab banong happy ladap la riu yang ana riu TV ni ba lajeng klam lariu nung tu lariu ti iba lokal yang sendet ini private nani nak khaman yo sngo bahla pulit iwan nadien jonga i sangi sendet wan lokal nadien wa bijling takna nale video kom ni ma nanti lap ki ni bro num ni wai ho ni bro buat nganu mene tenrei ya kayak gijing kentu jonga kalong ba la pi vote chnu ru pi haban vote itu bakren ti hadukan no begini ki ba menta ki lani ta ki bamswa ki la le ki la keren ki la yeng nam ta ki mat ki jura jong kari ba kerja ban riau ya kata ngan haban i happy lani ka jing start ke jong pi be pi pen yarai lani pi pen yo i marba ko pertai social media menta li ting yo i be haban nong hi kani pat nani sukman la ki haban jit tapi kau anjir dujo ne bika anjir kiweiru ihaban pendikna lani kihaban pendikna bakin keren tela kim keren hiti syuang baik lala basule YouTube kemangi syia bangnya baik tang na YouTube channel tin re lada mle keren hiti kamut mentoi hi marban ong ban shu yalet ban shu syong tu kamboy ong we khna samla puli buang ba cũng ta cảnh bên lấy chi ba đi tăng bên suy lấy bên ya song kai bên thia bên ấy thì cầm lông cái ta thì cầm lông gì đấy qua đây hàng nhiều cầm lông gì đấy hàng nô cầm lông gì đấy về bao là gì thì phi một phi đây bên lệ bá phi đây bên xiêm kia là cái jong cái ta cái jing khot cái jong phi thì bắt cái ta cái đi bên kong cái đi jing keren thì hàng anh ngas ngô ba cầm đập hair còn yang ngas đi silang phi ba ngan lấy chỉ chatain Sibel ting larian ini TV bayar tu katanya Anjali TV amnya tu. Dinre ngang semua ba kani kejing puli hi kamda song nia watla ngaru ilade ngapuli wala ngakentui kiwei kibrio baro beki ken puli. Dinre habai dei bat kani kejing yeng hakikam san bertai hi kejing puli hoi kalong kebadan kam man penpro jebieng man pensian penshalak ya ubrio tinre ngam sngopat ba kajing puli hi lani kajing bam nang puli le kajing bam nang bam stan kan bat lani kan long mau juntut yano ban yeng ka ai hon ni mapai tedus oh bukun stu terda
te kamut ba lada mdan jing puli kamut phimla ban yeng lani ban yale ya ka election lani kan penkhang ya ka jing thmu ya ka jing mut lani ka jing thrang lani ka jing khot jong no ban rung shini ka jili namar balai ngasngo ba la khamta makai kampat ba layam kamut phidi ban nang ban sian ban shalak ba kham kong san ni le ka dai ka jing ya dai jong phi bat ki pat ba ka bamut lada phi thmu hi ban ban yeng election teng dala nang la start palat ru ka jing puli ba ka jing dai breu kami hapshu namar khambun sien hi ki breu ki bala nang la start ki breu ki bala don ni jing puli bala bat i khulam hakti teng ni kilat no ya kata ka jing dai ba kata ka jing jan bat ki breu pat ba te hoa ja ka ju ka por pat ba da ka jing start pa jong nu breu kala apa ban penpro je bing susu nomor beli kepensuk yu ban ya keren ya khana kepensuk yu ban syai ya ki an ki kanun kasuk yu ban ya syai haba ya keren ban no kepenlong yu ba untip sepang pertai kemariang kata dai ka jing duna ba ka jing yonong le si habai dai ba ka jing puli putih ten ringa ngam dai ie ba kan long ka jing dunong la dan ko ki bakum kita le si hapeng jong kini ki kertong ki jong iru la dei biki kimpat nang ban puli makanaru la kimpat biang bhai kerkom puli makanaru ngasngau ba dei ban island lada ki don ye kata ka jing krang la ki don ye kata ka jing khot ba kata ka jing sngow ki jong ki ba kila ban le ye ti manu ini pat Scorpio besau ya ye ba ya he ba kum tu ML0 kali jono kata imtip mdan brio mdan senran de ya bahe be kum tu kum kita iru dan nei tunong no hap siong met kali high level te anyway to te ka badan kam hi ka bakongsan hi yamanta hi ka long bet ba ma me among osu sa distract ba ti ki bro ba ya ka halenti te ki jab ni ki tani ke inde ban sha kami kini te de banya serut di ki ambulans beli video ban yang serut nabi ken light ban ya bi wurwur yodan bapang wisdom tinri ngang hi ngasno ba la de bi kidan kum kita ki jaj brio ki ba thmu ban yang hang ni nyem dei ban khang ni dei ban island bar ju ko por la ngi su thu ba ki don ni kata ka jing thmu ta jing thrang ba de kata ka jing yo i ta vision ngi jong ki ka ba khlang ba sul kai ni dei ban ai jing kersan tinri ba la ngi su thu ru ha ju ko por ba kita ki lanang la start ba puli ki ba thmu ban yang ka election dang yo i ba kidon ni kata ka jing dei bu pat ba kidon ni kata ka jing ya jan bu pat ba ya kata ru nga kentu bengi dei ban ya kursan tenre pat pihap hila ban judge ki hagita ki benta kawe ka jing dei bu pat ba kawe le se ka dei ka jing nang jing tip ngamong ka jing nang jing start dan ka jing nang jing tip ya ka perthai ka mariang ya ki an ki kanun bad ya ka san hima sima ban le se ka balai ngala benong pat le se ya ke parti nomor beli ke parti ru kala bandai kawe ke bala ban le ai ban rai ke bai dei bat kita kimat ki jura bat ke baki ki tagi kertong jongki kin le na ni shikmat tin dei tang kawe ba ka banga kwa bani kentu jubor ripi ba kwa pi le ta ka long ban vut changa ndei ri kata mo banong ba ka ba kong sane hi ka long ma bangi dei ban mi shikmat ban vote tia lada ngim vote hi kamlong ngi bingingen complain lada dei ba phimiwan ban vote bala sai bilang te MP jungi bam le kom tao bam keren nis phang jungi bam pai si ru kenai complain gen mo te ha le se kam dai song sit kom ba bam ja khawai ba bam do ba bam ja man oi ni baba ai mo le kom noi ni lada dei ba phimiwan ban vote bala sai bilang te MP jungi bam le kom tao bam keren nis phang jungi bam pai si ru kenai complain gen mo te ha le se kam dai song sit kom ba bam ja khawai ba bam do ba bam ja man oi ni baba ai mo le kom noi ni tang nakadaw bam dan nakada ka jing ya bam khawai ka jing elit bam siying iba ni kong ki ba yeng gum ki kertong kamut ba phi pin ino ya kabut lejong oh matakas ni lalit tap nomination ni kong amperin na ka NPP takadaw ka ni ka office NPP hang ni kay labun kali te ha tinre pa la sai lada ngingim ya vote
ti bat lada khiong ba ba kataka lada KMP jongi lada kimle ti pe pinong pat pi complain bat kuni komtai ti kami hap kan ti bokong sani ke de baning kong ba pi de ban vote kan ti de pila vote ti ka bamut lada pi kran ru ti ka so song nia ba balai ba uklam le tin re lada pim vote ti kam ya hap mengini complain mo perlok jing tentu jonga hi shimet ya pi borokhai ba kata kalong ma ni de ban le thap bot kumbang thap ya kani kali mentah piru thap na ka jong kabut da ka jing perkhat da ka jing tek sani bha namar yo bariu shken riang yo kampoi ke kali sathliu kumba ka de ban poi ti ni hab ban ya pej bha har kom ka badai pej khmat pej sudin pej ke bala ban long pej ke bam la ban long ti kum kita ki borokhai ni de ban pej khnang ba kan rung bit kum ni sak ha ka jaka ba pi mut khnang ba da pila thap pin sa hun hi jerot sak kum to kan to ti kata di jing tentu jonga ya pi yano ngin vote kum no ngin vote hakano ko dur ngin vote le se ala pi ti jingmut kita di jing sungu jonga shimen mar pila ban comment hapo ke jing sungu jong pi by day pa ni KMP election ngam da kentu yano ban vote ti setang ladang yang mangate maybe kala banong ipi to vote ya tin re ja banga mieng ti nganomong ipi pin vote you know ti henre vote you taw ba PPE ba kandon kala we bakin wan ra ya jing kla kin le ya ke ba kum ka jat ben riu kum ka ni ka shillong parliamentary seat kum ka julahi bro ka we ngidon ke jing thrang ban pensngoi ta ka sur ku jongi sate shapo ka parliament ti nomor beli lada ngihi ngimla banlet chate kita ki representative jongi utal ni kata ke representative jongi ekonomi khmat jongi nang ni ki ban ra ite ki mat jongi yang tai mo te nga kinturu ya kini ki nong mi khmat ki ba yale menta ya kani ka sit ang ni te ba ki kin sim khya ya ka mat ya ka jing kwa jing thrang jupat ba let's say kibun ki jing thmu jongi bashmet chimet balengi kwa ban le kani election balai kwa ban ya yeng kum kurtong la kalong kum ki kurtong shimet le ni kurtong ne ki parti tin re tang ka hi kalong ba ngin bu no swai ta ki jing sngo parti ki jing sngo kinhon be te jing sngo shongshit hagi babun ba ki liang ngin bu no kita sharut what de ka emotions ka sentiment ki jing sngo jong ki pat baru ya katangi haban bu sharut ke bang kong san hi kalong ba ngin pej ya kalawe jong kari ba jala jongi namar ba ladang ong ki sentiments lang ong ki emotions ya ta jing sngo jong ki paj ba ta jing sngo men sim jong ki paj ba kan ne tang shipor but kan penlong ru ya ubriu le se ba unshu vote kulmar madai mata tinre ladang ngi pej pat ya kalawe jong ka jaj ben riu langi pej pat ya kata ka jing langi yo i jongai pat ya ka jalahi bro ka we tikin vote ngin tap da ka jing chung berkhat ka ba shai pat ka ba day ken ha kom ka ba day ken ti hendai tang ka wi jing tu ko long ki pat ba pan bangi de ban vote mo le se ngem le se phim sngo don jingmut la ni phim dam sngo don mood ban yalap nam ta jong konunu ka parti ne nam ta jong konunu ka seng ni jong nunu kurtang ti yalap patang ne we pakata ka long ba ki pat ba jong ki de ban wan ban vote mo dam tip top to ngisi siya yang pi ako ipak video ngala apoy jaka to ngan dengkam sa dumdam tutak natangin sa ile video yang pada ko ipak kopor please bon mapi ya pe ni video na kawai kus ngis ko ipan na pinang kwa su bingin le ko ni jing kren sa comment hapo kanang bingin laban le si ha take away pat ke video le si ha take away pat ke video ban wan ka ba lada sakot blok la nila kan kaya niyo ba ni kren yang kumli mo kam sungubang kambang ja kan niat tingsa siya yang pi ko ipak video please bon podlok